khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei na ki nonghikai kontrak uba la shong shah thngan lang bad u Bah Birbor Riangtem ha khmat ka khyrdop Secretariat, u la ong ba ka jingrai ban lum ban lang bad ban mih noh na katei ka jaka kaba ki la shong shah thngan, wat la ka dei ka jingrai kaba sngewsih, hynrei kiba bun na ki nonghikai kim lah shuh ban bteng biang ïa ka jingïakhih. Namar ki don ki nonghikai kiba don ha ka met ka phad kaba shitom, ki don ruh ki nonghikai kiba dang armet, kiba hap ban ïeh noh ïa la ki khun ki kti bad kiwei kiwei ki daw ki bym lah kiar. Utei u nonghikai u la ong ba wat la ki nonghikai kin hap ban mih noh na katei ka jaka da ka mynsiem kaba sngewsih, hynrei kum ki nonghikai ki la pyndep ïa la ki jingdawa bad ka bor hi ka shong ha ka sorkar. Wat la na ka liang u Bah Birbor u la ong ba un shong shah thngan haduh ba un da ïap, hynrei na ka liang utei u nonghikai pat u la ong ba kat haduh ka jingïap kim kwah satia ba u dkhot un shim ïa ka rai marwei. Utei u nonghikai u la ong ruh ba ka jingshim rai jong ki ban sangeh noh ïa ka jingïakhih kam dei satia na ka daw ba ki la tieng ba ki shah kawang tear gas, hynrei ka dei na ka daw ha ïing ha sem ba la hap ban shu ïeh ïa ki khun ki kti. Ka daw ba pynlong ïa ngi hangne ba ngi hap ban mih da ka jingsngewsih, ngi pynpaw da ka jingsngewsih, hynrei namar ba bun hi na pdeng ki nonghikai kim lah shuh ïa ka ban bteng biang na bynta kane ka jingïakhih hangne institution jong ngi. Ka daw ba bun para nonghikai kiba shitom, ki don kiba la armet, ki don kiba la ïeh ïa ki khun, ki don kiba mad shibun, ki la ïeh da ki bun bun sngi na bynta ban wan shim bynta na bynta kane ka jingïakhih. Mynne lei hapoh Jowai don iwei i khun jong i para nonghikai ba i la jah. Ki don bok da ka jingtrei shitom ki para shnong ki para thaw. Hato ba ngi la ïoh ka khubor ba i la ïoh biang ban lap ïa i khyllung iba 3 snem. Jah hai? Hapoh Jowai. Jah balei, don ïoh Jowai? Ngam tip na kano da ka dei halor ba i kmie i wan na bynta ban wan shim bynta hangne hapoh institution. Mynta ka sngi. Mynne ka sngi. Ta ka dei kawei te don bok ba ïoh biang ïa i tai khyllung. Bok ba sukna. Te hynrei kam pher ngi ngin mih nangne da ka mynsiem ka jingsngewsih. Hynrei ym lei lei ba ngi ngi la pyndep ka jingdawa na bynta ka sorkar, hynrei ka bor ka dei ka sorkar, hynrei ka sorkar kam don kata ka jingpeitlem na bynta u paidbah, jingdonkam jong u paidbah, hynrei ngi ngi dei tang ki paidbah kiba rit na ba rit tam. Kumta ngi hap ban, ngi la dawa kumba shi bnai tam kam don ka jingrespond. Ngi leit mynne ka jingïakynduh, hynrei ka dei ka jingkynduh kaba long kaba sngewsih, kaba sngewsih tam. Phi ong ba phi leit kynduh tang ba phi ong ban rai ban shong shah thngan haduh ban da ïap. Balei ka kylla noh ka rai jong phi? Kata kawei ka long ba bun hi para nonghikai ka mut long. Hooid, na ka liang president u shim ïa ka bynta kata, hynrei ngi hi, ong haduh ban kat ka jingïap hi, te ngin ym kwah kein ba u dkhot ki jong ngi ka mut ba un shim tang marwei, namar ba bun hi nonghikai bapli don, khamtam ki bun ki nonghikai kynthei kiba wan nangne kiba la armet, ba don ki khun ki kti ki hap ban ïeh, ka dei kata kawei kaba ki hap ban shim ka synñiang ban sngewbha. Ïoh lehse ka don ka jingïapher jingmut hapdeng para nonghikai, kata haduh ba phin ïeh noh jan dap ïa kata ka jingïakhih. Em, na ka liang ka jong ngi ngim don kata, hynrei ba bun hi ka mut long ki pynpaw ha ngi, sir, ngim lah shuh ïa ka ban bteng namar ba dei na ka daw ha ïing ha sem ki khun ki kti kiba jingdonkam ha ïing ka dawa na bynta ki khun, mano ban peit ki khun ki kti, ki kata. Ka mut kato ka jingwan kyrshan kine ki seng bhalang, ka mut ka long lehnohei ïa phi ba phi sngewthuh noh? Em, kam long kaba lehnohei. Ka la long kaba jingshisha, ka la long kaba jop. Ngi la ïoh ban wan haduh hangne. Kata ka dei ngi la ïoh ruh ban leit ïakren hangtei. Hynrei ka kamram ka dei jong ka sorkar. Hynrei ka sorkar na ka liang education minister um don ka jingkitkhlieh na bynta ka jylla, na bynta ngi ki paidbah te. Ka mut sa mano pat ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh. Ba mynnin ka dei ne ïa se fitting ka jingshahkawang tear gas mynnin ka pynlong ïa phi ba phin surrender noh? Em, na ka liang kata ka jingkawang tear gas mynnin ngim da tieng than ïa kata namar haba ngi ngi dawa ïa ka hok. Hynrei kaba eh ka long ka dei beit na ka daw ha ïing ha sem. Ki khun ki kti bapli ngi la shu ïeh, mynta la shi bnai tam ngi la shu ïeh, ngi la shu ïeh. Bad kiwei ruh kumjuh hi ki para nonghikai ba ki mad kumjuh hi ka jingïakynduh ka jingeh ka jong ngi ba ngi la shu ïeh. Te ba ngin wan ïa shim bynta ne. Te kam dei kaba suk ban na bynta ki khyllung kiba rit. Te kumta ka pynlong ïa ngi ba ngi hap ban shim ïa ka rai ba ngi hap ban sangeh noh na bynta kane. Ki don la ngi long kiba bym ïoh ïa ka jingjop ruh hynrei kam pher, ai ngin long kiba sngewsih, namar sngewsih tam. Hei ïa ngi kum kiba Ngi la long kiba duh jingkyrmen ka jingim ka jong ngi tang ba kam lei lei. Ai ba ngin im ka jingim ka jong ngi ka mut ba ngim dei ban ïaleh pyrshah, ngin im, ngin long kiba shim briew ki Blei kata ka. Kane kai baroh hangne ba phi la ïakheiñ, katno ngut baroh ba phi la ïa? Ba wan hangne mynne naduh mynnin ter ter ka mut long ki don kumba 200 tam, 300. Kata ka. Ba ki para nonghikai ki la ïa wan. Te na ka liang ki nonghikai Garo ki khlem lah ban ïa wan, mynta ki don tang khyndiat ngut. Kumba 50, mane, 50 tam. I president sha im ba la? President halor ka jingshitom. Khublei kumta u la hap ban, kiba ha ïing ki la wan shaw noh, namar ym lah shuh ban shong. Hangne ban shah thied, kumta u la hap ban leit phai noh namar lynti kaba jngai. Dei ta ka daw leit phai noh president, phi ruh phi hap ïa mih lang noh. Ngi ruh ngi hap, hooid, em, ka dei ba ngi la shim ïa ka rai mynne te kumta ngi hap ban ïa mih ban ïa leit phai noh namar la dep rai lang. Katno baje phi rai mynta? Katno baje phi rai? Kumto san shiteng ba ngi shim rai mynta, pynlong bad shiteng, shim lang bad paidbah ïa. Te mynta phin hap leit rep leit riang noh, hap leit bylla noh katkum ba ka jinglah ka bor jong phi. Katba ngi lah ban im. Kata ka dei ka jingim ka jong ngi ka mut ngi la long lypa kiba duh jingkyrmen. Tang ba long ngim tip ïa ka ban wan. Ïa ka jingtrei kata ngi hap ban wad katba ïoh, katba im, namar ba ka sorkar ka la knieh noh ïa ka pliang ja te. Kata ngi hap ban. Phi kyrteng kumno? Babidor Hujon. Babidor? Babidor Hujon. Phi long kumne hangne ka session? Bad kumne? Te kum u member ka executive assistant finance secretary. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.